Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kum shi bynta ban pynduna ïa ka jingdheng kali ha sor Nongstoiñ, ka tnat traffic jong ka Nongstoiñ Police ka la bthah ïa baroh ki kali kamai tourist ba kim dei shuh ban kyntiew lane pynhap ïa ki passenger ha nonbah, hynrei ki dei ban leit beit shapoh ka stand jong ki ha Mandiwat parking lot kaba don marpyrshah ïa ka skul Anderson ha Upper New Nongstoiñ. Kane ka jingbthah na ka tnat traffic police kan sdang ban treikam noh naduh ka 7 tarik u Lber. Na ka liang jong ki dkhot ka GAC Nongstoiñ Tourist Association, ha ryngkat ki driver kali ki la pynpaw ba ki pdiang ïa katei ka jingbthah jong ka tnat traffic ban ïatreilang, bad ha kajuh ka por ki la kyntu ruh ïa ki passenger ba kin ai ka jingïatreilang bad ki khnang ba kan wanrah ïa ka jingbha bad ban ïoh kamai lem kiwei de ki kali kiba kamai hapoh ka sor Nongstoiñ. Ban kyntiew bad pynhap passenger ka long na ka liang jong traffic la dep batai kumne ïa ngi. Ba naduh mynstep ka long naduh kano kano ka baje ruh kim ong, hynrei naduh 8 baje shaneng kin ym shah shuh ban kyntiew passenger na nonbah. Te naduh 8 baje shaneng ka mut ki la dep ban thep passenger beit napoh Mandiwat parking lot. Bad hadien nangta ha ki por ter ter naduh 8 baje ka mut passenger ruh ym dei ban pynhap sha nonbah. La dei ban pynhap beit ha Mandiwat parking, bad ban kyntiew ruh ïa ki passenger ba leit sha Shillong lane kiba leit sha shaneng na Nongstoiñ ka mut ba ki hap ban kyntiew lut napoh Mandiwat parking lot. Kum ki nongïalam ngi kyrpad ba kin ïa kyrshan lang ïa kaei kaba na ka liang jong police traffic la pynbeit namar na ka bynta ban pyllait ïa ka jingdheng kali ïa ka sor Nongstoiñ. Te ngi sngew ban kyrpad ruh ïa ki ba kin leh kumta kumba la bthah ban kiew passenger noh napoh Mandiwat parking, bad lada ki don kino kino ki mahajon lane ki passenger kiba wanrah tiar na Shillong, te la kyrpad ruh ïa ki ba ki sngewbha ban pynhap beit ïa ki mar ki mata jong ki hapoh Mandiwat parking, bad ba kin wad noh da kiwei pat ki jait kali ban rah sha ïew sha hat, kum ki local taxi lane da ki kali lajong. Na ka liang jong ka police traffic ki la wan hangne hapoh ka stand ka jong ngi hapoh Mandiwat, ki la pynsngew shaphang ïa kaei kaba ngi kum ki driver lane ki trai kali lane ki nongkamai, ïa kaba ngim dei shuh ban leit ban pynhap ïa ki passenger hangtei hapoh nonbah. Namar ka ktah ïa ka jinglong ka jingkhim ha ka ïaid ka ïeng jong kiwei pat ki kali lane kiwei pat ki driver, ki passenger ki private. Te na ka liang jong ki traffic ki la ai jingmut ba ka order ka la wan napoh, wan nalor, wan nalor DC ba ngin dei ban shim khia ïa kane ka kam, khnang ba kan ym don kano kano ka jingpynwit ha ka leit ka wan na bynta na baroh ki jingdonkam hapoh jong ka thaiñ jong ka West jong ngi bad ki kali, naduh ki kali kamai Shillong, Mairang, kine ki Eastern West kiba dei ki local taxi, ki Kynshi, ki Markasa, baroh ki dei ban wan ïeng noh hangne khnang ba kan long ka jingïaid na bynta ban pyntylun ïa ka kam kan long ba ïaid beit ïaid ryntih. Te na ka liang jong ka police traffic ka la ong ba ngi dei ban shim khia, ngi dei ban sdang noh naduh lashai ka sngi. Te nga kyrpad ïa ki driver baroh ki nongkamai ba ki sngewbha ba kin shim ïa kane ka, ïa kaei kaba ka rai ba ngi la buh khnang ba kin long ka jingïaryntih lang ba kan ym don kano kano hadien habud ban ong ba kin mih kine kitai ki jingshah kem ïa ki. Te ngi na ka liang jong ka JAC lane jong ka association baroh kiba don hangne ngin ym don kano kano ka jingkitkhlieh na bynta kine ki driver. Te nga kyrpad ïa baroh ki driver ba phi sngewbha ban pynshim khia kumba kaei ka association lane bad na ka liang ka police department jong ka traffic la pynsngew ha ngi.